Kane kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan Lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ka jingpoi jong kinong tap vote hakawat ka bahanriu jong ka election Lok Sabha ka balalong hanin ka sngi kalakot sya ka hanriu pulai na ka shispa. La penjen sorya ka korpiu ha haila kandi yatho uparimal sukla bedia menteri ki kam klau ka jela Assam. Ha ka jinget hap vote biang ka balalong ha ki shispa anru pu pratali ki polling station ha West Tripura ka jingpoi ki nok hap vote kalakot syaka nyopu ar point lai ar na ka shispa. Ki khubor ki babnya. Ka jinget hap vote na ka benta ka wat ka bahanriu jong ka election Lok Sabha kalalong hanin ka sngi. Ha ka ni ka wat ka jinget hap vote kalalong ha kisan pukandai tali ki constituency ki badan ha ki nyaw tali ki jela. Haba kelum lang baro kinong tap vote ki belapoi kilong palat ya ka hanriu pulai na ka shispa. Ha ka bayakran bat kinong pathai khubor hanin ka janmit u Senior Deputy Election Commissioner u Umesh Sinha uliathu babun ba kilapoi ban ya tap vote kenthop ya ki kenthai bat ki tumman ru kumju. Ka jingpoi kinong tap vote ha ki jella bapher ka longkum ne harum. Ha West Bengal prapau na ka shispa, Jharkhand nriupusan point iwe hinyaw na ka shispa, Madhya Pradesh nriupau na ka shispa, Haryana nriupuar point khandai iwe na ka shispa, Delhi sanpu khandai point pra na ka shispa, Bihar sanpu khandai point lai pra na ka shispa, but Uttar Pradesh sanpu saw point iwe ar na ka shispa. Kibor badai pet ya kajing ya vote kile thu bahakane kawat la syam ba kajing don kam ban bujuli ya kikor EVM kala long kabaduna e. Ha kajo kapor kajing ya lap election na kabenta kawat kabahanyaw bat kabakat du jong ka election Lok Sabha kala sedang syong shet bha. Kajing ya vote hakane kawat kan long hakakat khandai tarik menta ubnai bat sanpo khandai tali ki constituency ki bahap hapo nyaw tali ki jilla bat kawai ka union territory kin ya vote hakane kawat. Uparimal sukla bedia menteri ki kam klau ka jilla Assam uliathu baka jinglong jingman haka district hailakandi kala khambyang menta. La penjari ka korpiu hakan ka district nado kasni thok dieng bala dep hadian ka jingya huri hura ka bala ja hakatai kasni. Kane ka jingya kulmar kala poi kat shado ka jingya umsnam hakaba uwei ubriu ulayap bat bun kila mensaw hadian baki pulet kilawan bantem ya upai bhur. Hakabayakran bat unong ay khubor ka AIR usukla bedia ulaong baka sarkar kan sashim yikilat ki badon kam ban penbet yiki kam hakatai ka district hadian bakalayo ya ka kai pot halor ka jing toket ya katai ka jingja une menteri ubalalet ban sa shipor hakatai ka district ulaong ba an penduna no ya ka por korpiu da ar hadu lai kanta. Shu ulaong ba on penlong jingya lang bat ki samla jong kanika district knang ba ki jingja ke bakum kini kin amja shu. Menteri rang ba Sarbananda Sonowal ulabatha ban penlong ya ka jing toket ke babnya halor kani ka jingja. Ki khlie bat ki nong mi khmat jong arphau tali ki bor ba panya ya ka election na kiri ba pher ki lapoi ha New Delhi ban sakhi ya ka election Lok Sabha ka badang ya shakmat menta. Kini kiri ki kentop ya ka Australia, Bangladesh, Bhutan, Fiji, Georgia, Kenya, South Korea, Kyrgyzstan, Malaysia, Mexico, Myanmar, Romania, Russia, Sri Lanka, United Arab Emirates, bat Zimbabwe. Habayakren bat kini kinong mikmat Sunil Arora, Chief Election Commissioner ka India, ulapan kan mau baka commission kalong kabala IT lut ban pentik na baka election hakari kanlong kabala lut kabakhoy kabasuba bat kabaklan. Ulaong ru baka jing tmu jong ka commission kalong ban syem yaki jing hikai na ki jing bakla haki por bala dep bat ban penbait ru yaki nakabenta ki por ki banwan. Arora ulapan rap ru baon yai try chitom ban penlong ya ka election ka badon jingmut bat ka bakan thop lang ya baro. Shu ulapan bna ba ansa thaw ya ki committee ki ban pet ya ka rukom try kam babha belasyam ha ki jilla ha ka por election. Bat kum ju ru ban bu jing tho ya ki jing e ki ba ki le kandu.
ka khubor sarkar ke thu baki officer rangba jongka election commission kila a ye kijing batai bnia ban pensha ye kini kinomi khmat ki balawan halor ka benta bat ki kamram jongka election commission hakaba penlong ya ki election bat ki ai kijing e ki baki akan du habaki penlong ya ka election haka reason shar pai ba ka ba he du haka perthai kane kadai ka all india radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ka election commission kala penlong ya ka jinga thap vote biang haki shispa andru popratali ki polling station ki ba hapo ka West Tripura Lok Sabha constituency hennin kasngi ngin chupen kan mau ba ka jinga thap vote hakani ka constituency kala dep long haka khatwai tarik upna yayong haka wat ka baningkong jong ka election Lok Sabha henrai ka CPIM ba ka Congress ki balong kilyang persha kila dawa ban penlong ya ka jinga thap vote biang hakani ka constituency barok away daka bakano bakaladon ka jingle atu daka seng BJP ka election commission kala menjur ban penlong ya ka jingle thap vote biang hakani ka constituency henrei tang haki shispa andru popratali ki polling station naki 6000 riuspa nyop kundai tali ki badon haka habakhain kelum ki don shilak sapwe hajar arspa sanpwe ngut ki nok thap vote ki bala ban lek thap vote hakani ka sien Deputy Chief Electoral Officer ka Tripura Usuman Rakshit uletho bakane ka jinge thap vote biang kala long ka bayai be yai ranti balabo khatsan perton ki sipai Central Armed Police Force ban pahara ya ki shispa andru popratali ki polling station hakatai ka sni ka jingpoi ki nok thap vote baro kala long nyopu ar point lai ar naka shispa Vice President Venkaya Naidu hinin kasni ulakentu ikinong yalam jong kiri ka partai baro banya try lang ban penslur ya ki jing yakran ngau thu jingmut ka jing yalong ka wei bat ka hok da ka ba penshong nong rim ha ka mensiam ka jing ngau lam bat ka jing shampang ula ong ru ba ka no ka emlang sa alang kala ban yai ne tang lada ka nang ban sumar ban tengkai bat pendan kam atakar ya ki spa mariang namar kilong ki ba koridor kata henrei ki ban om yai ne serta Unaidu ula ong yakane haka jingkran lampang ka ba ula ai haka jingyalang ban rakhe yaka sni kerpang ka UN Day of Vesak ka balalong ha Vietnam hanin ka sni Unaidu ula ban rap shu ba kinong yalam ka perthai menta ki por ki yakando yaki jing e ka bakraw haka ban thaw yaki imlang sa alang ki bayai ne bat ki ba im haka jingsuk bat ka jingyalong ka wei Kaseng Hill State People's Democratic Party HSPDP kalakhot ya barok ki seng riu lom ki banaka jilla bat nakathan shatay lammi ngiru kumjo ban yang lang ka wei bat banya tray lang kum ka wei ka seng ngin chupen kan mau baladon ru ki wei ki seng riu lom haka jilla kum ka UDP ki balakren halor ka jinge tray lang jong barok ki seng riu lom Iba KP Pangnyang ad hoc president kaseng HSPDP ilaong bakaseng kamshimlatip baladon kiwei ru kiseng riulum kibalakhot ya kajing trailang jong kiseng riulum henra ilaong bakaseng HSPDP ka ngai babaro kiseng riulum kidai bani yanglang kawei habala kali ya i halor kajing bamla ban le bha jong kaseng hakikat tu kat ne ki election baladap iba pangnyang ila jubab bakat tu kat nisnam menshwa kaseng kaladon tang uwei u MLA henra menta kadon arngut ki MLA bat arngut ki MDC Hadian kajing penthai bom kabala ja ha kasni Easter Sunday baladap ha kaba arspa san phongut ki briu kila du no ya kajing em ki balang Catholic ha Sri Lanka kila yo lat ban penlong mas ha ki ying mane jongki henin kasni la penlong ya ka mas ha pedeng kajing pahara ka ba perking bha bat ladon ru kajing talasi ya ki nongwan mas ki balang Catholic ha Sri Lanka kimshim la yo ban penlong mas ha ki artali kisni ublai ki babuot hadian katai kajing ja bas ngosi Haduk menta ki skol Catholic hakani kari kidang khang bat lakmi lenti bat nyo ban penlong skol no naduk kasngi hat majai ka banwan hadian bala pet thu ya ka jinglong jingman haduk katai kasngi khandai ngot kinong penthai bom ki bala khendo ya la ka jingim kiladon kti ha katai ka jing penthai bom ha kasngi Easter Sunday bala dap bat ka jing thmu jongki kala long ban penthai ki hotel bat ki yeng mani ki badon hakal lang kari Sri Lanka Bat katung ila poy sa kabakot jong kakubor kabalawan sapi na ka All India Radio Shillong. Sa Shipor kataha kapor prabaje nginya so baka Delhi Station na kabanta kakubor kaktin Hindi kaban bot pat na kakubor hakaktin pareng hakapor prakatsan minute. Kani kaday ka All India Radio Shillong.